Mungkin balami katu ka khubor mo bagi lawan hi kandu katu ka ningot ki bai ba nong shong shlong ha ka bede bat katu ka jingja po sora ti po net ti nakaliang ka jungi na po ka district council na la pa ki enforcement ti kila alik ban check ti kila lap hi ba kadon ka jingbom baik ka rukom tarikam jong tu bayo ya katu ka security yang tu ti kabakongsan ka bang syupa ban pentep ifi ban ya shailang baro hi utu beriu ba kamel di bu yo katu ka kam security ha po net ang po so la jing sha u kham yo ka ba u yo ka de hang po kendra bidalaya po like kor ti bangapor bang issue katu ka ya katu ka trading license ka jong u hang po kendra bidalaya ru la mention hi very clearly ya ka area of operation ka jong u ti hapring jong kata pade kumba flatip hi kadon khandiat ka kaba jing ko naka liang jong ka office te kam jong hi hakabe dei bat ka printing jong ka trade nama ka dang don hapring ka court case ni hamla ban ai ka trading license ka ni tai ti shwa ka tu utu briu bayo ka tu ka trading license hang dei po kan bidalaya wan pan i we jing tho naka liang ka jong hi ban wong si ki GST ni dei bor khoit ti ni la issue ya kata ti hadin buyo trading license ula phai no ye tai certificate namar bi dei tang shipor tang ban shupen shisha ula apply ka trade license ula pan phai no ka original copy ka don bat ngi hangi po office po file hi ti shwa bu le ka tau xerox ti certificate ti dei tu certificate kat kum jing tip jonga ulet ban apply hang tai po net ti hadu manta shi tu ifi ngam tip uyo num yo kata ka ya ka kam tai po net nomor bu kham mon apply ka trading license ti hadin bang phai ka enforcement ban let wat hang tai ba ka long na em ka dei em ka shisha ka ba u yo ka kam hang tai ki pengsan ni ladi ki ombet ba ula apply ya kata ka limba ki portal nani limba ki james ki ba uthap ya kata kam security hang tai andai hadu kani ka khalimat ka ba manta shim lawan ban apply ya ka trade license ka ba dei ba u yo ka kam security ha po net ti ngala tha ya ki nong tai hang ni bangin ya ngin pha da ka city sport net ban clarify ban ai ni hapring hapo news ni kumnu uyo ri kam bat kumnu pi ai ri kam ru klam ni ka trading license ti yak tang ha ka report kam ngamla bang chu le mar ba nan pha menin nang yo ka report enforcement bat man ta kidang ap ka juba mar ba kawai ka trading license ka debi hakawai ka jaka kam dei ka ba nakaju trading license ka bomni le shwi jaka ro ka ta ngila pe sung tu ina ru wasdang hi na ka por hi ngila ju ong ki trading license ki babat ka trading license ki ba makin sung tu ba kawai ka trading license ka debi tang kawai ka trade lani kawai ka jaka mdei na kaju trading license phila ban le business na ni phila ban le ki kam jong phi she baro ka ri kasi ti kata ka dei ka ba ki ka net ka dei ban sung tu e kata ti ya ka ba mantahi ngidan up ya ka juba jong ka net namar ba ngila tho na kaliam jong ka office ru ban ai ngi ka juba apa news ni ba kumnu uni unes security firm u yo ya ka to ka kam apa net hoi ka pau kum ta tam pada hadin bangi la pha ya ki officer jungi shante sport net ka wina ka daw ka baki ki ai ka dei ba ula apply be ling ba ka jem ba ka portal ti hadu mantangi pat yo ya kata ka mo kumba fitep nama da fi apply online kin don bet ki ba yo L1 L2 L3 ti hadu manta ka dengi pat yo hi kata ka work order bu yo ang te ti baro sya tangi ju I trading license halor ka work order ka baki ki yo ti hadu manta uni unes ka wide ba ka net hante u kompat wan ra ya kata ka work order bu yo ka kam hapo sora hante ti ngam da ong ba open don kam bakla ini certificate le si ha kapor bu submit iki dokumen ban pen i bu ke ki kam ki bu yo u ai lang ini certificate ngapat la ban certin hadu manta ru nama bang la phawat ngampat yo ka juba ka batikna na kaliang jong uni unes New Security Agency ba nakaliang jong kan nefta dai helor kata kan ngrim bangarang ap ya ka city ka bangi la pha shaki ke ni borobor ni ai ka trade license halor ka work order ka jing apply ka jong ka portal ne ka jam ne ngimdan bentai manu la ban apply ki local jong ki la ban apply tat anda ula yo ya ka tu ka work order da ula yo tu ka work order wan chini office ngi wan pan ya ka trade license ringkat bati kot kisla ki babiang ti ngi pe halor kata ka work order ngi issue ya ka trade license lada u don hok shisha ban yo lani limba ka bidding ka jong u bat limba ki ka jing thep kam jong u limba ki portals ni kitai ada u la yo sha ta ka work order ngi bs ya ka work order bat rengkat bat kata ru kan nakapor ka e ka bangi jule ka dei bangi ju tho shaki no ai kam kam tam ni central institute balada kidon ki babet ngapa ni ka comparative statement nomor ha comparative statement kin pen i L1 L2 L3 bat lada don unu local uba yo L2 na L3 na tho biang syakatu ka office ba aikam ba believe first preference ya u local jungi namar ba u local jungi ubet but ha ka bide ba kani sora
kapat don kum kata ka work order kapat don kum kata ka comparative statement du kipat ai na kaliam tum kanit syangi syaka office jadi hello itai nong ren manin ngal ada tho da ka shithi syaki bakin ai kata ka work order but kin ai ka comparative statement ba ladang ngila ba hidan ki try muluk ki ba apply ka tu ka kam lingba ka jem dada ki L2 L3 ru ki hapan ai da ka justification ya kanit balai bakim ai ka kam syaki ni ki L2 L3 ki bedai ki local let's say de hadu mentang syukran chai bet ba hadu mentang ni pat yo jengtep la da don pat don ki para do persna man ki local ki ba apply tu ka kam security yang tai pot net ji sha kam da don e kata ka kendon mo ka trading license hi ka dai bet tik tang ya ka we ka trade bet cuma ta ka grocery store pi apply ke grocery store hayo kamot katu ka trading license ka dai bet tik tang ya ka tu grocery store mun ha ka ju ka cakala da uju ubri ubu sa kudam ti lara ka dei hajan jung ka dukat kam da lele andai lara kala ham jengai na ni kam paji hidon kam le ka trading license da ka we ke nomor bakala jengai kam dei shu hai ju jaka ti kila don ki kap ki ba ni la yo ben keren bat ki traders ki babun balang ki dukan bat ka kudam te ka dukan bat ka kudam ka distan tang kumasan posis pa mita ti kata ngi consider ben nomor bakadang dei ka ju hi andai ka kumbaf ku menjuba ke jengkeli ki jong pi kam da don e kata ka radius mo ngide ben sungtu bet baka we ka trade license ka debit tik tang ya ka we ka kambet ba haka tu ka jaka ka pati apply cuma tala da ka new security firm u apply ka kam hapo let kor umla ban ra da ka tu ka ju trading license ka bangi ai nang ni sya seorang pada udon kam apply da ka we ka trading license ka